Menta kasngi hakan eki video jonga ngin ye karen ya kan eki menta jia ayu ya kamat jongi ladangi ya kakian. Ngashna kanang ya kan eki video nak menta uwei uperlok jonga. Banga juya trelang hakis nam ar khat uwei ar kat ar. Pat nadu gitu ipor ula karni lupa hagadi. Madei haus nam ar haja khat saw ngalayo kam no syawei. Bat ngi klem ya kendu syu nadu gitu ipor. Bat men hakani ngakendo ya uwei naki parasnong jongo. Bat ngakeli syepang jongo ba ulong kum du menta. Berkata ka jinjubab jong uta operasnong jong uta perlo jonga kala kata syaya ka mensem jonga ba mentah ula kerni arsya agadi bat habang ayo sngau ya kan ke hubor syapang jongo kala pendiau syaya ka mensem jonga bat ula khindo ila ka jong ka jingim jong naman ubriu ubalado ya ka jingkerman khenshu ya ki ero usngau ba ulong kum utu unar sarang dan kamshu Henry ngan ongi PM kam longumta ka jingim jongi hooj ka longkum unar ubala ban sarang hakan nugono kopor ngila ban pentamayu hakan nugono kopor ngila ban polish yu ngila ban icon series ka jengim jengi ka longkum ka toko kot chispa tengka bat mentah ladang shim ya ka kot chispa tengka bat nga penran ya ka ngan keli pi hatu ka hier ka dor jongka kam longkum ta bat ladang bread ya ka hasuruk manuken umpan om tam ya ka kum taru ka long ka jengim jengi ladangi kenya ka jengim jengi ka long ka bom don dor shu Henry ka la ban long ka ba kordor Bonusin kajia ba ubri ubadi umla syu ban ya kakiat namar ba usngau ba kamet jungu kala jot balada upersyang ban pengkela ya ka kan setau jempang bun jayo Henry ngan ongi PM kam longkumta ya kamet jungi la design la ne la shna khnang hakata korkom ba kadon kata ka capability la ne ka jingla ban penkoit dala dehi ka baki khot ko auto heal la rangis dang ban ya kakiat wat tang Henry gantaro kumta ngashna khnang ya kan video nakabanta jong bat nakabanta jong gitu ki perlok jongi ke bala kerni hakajingdi basngau baka jingim jongki kalong ka jingim kepala jot ki basngau baka met jongki kalong ka met kepala jot pet bha ya kan video jonga mantakasngi ngashna khnang ya kan video jonga nakabanta jongpi to klempeleno ya ka porpi inwan mendirect sak banta jong video jongi mantakasngi ka alkohol lani ka kiat kadi ka kenja chemical ka ba haba ka rung hapo ka met jongi ka khata yaki bon bahagi dekhot met jongi bat ya kata nganam batai shu hakani ki video namar ngala batai lupa hakwe na ki video jonga in case lera film ban depan page ya kata video pila ban chat ya ka link al ai ha ka description jong kani ki video lanengan bu ya ka ha end screen lani ha ka bakut jong kani ki video kakiat ka khata yaki bon bahagi dekhot jong ka met jongi Henry haga khlimat ka bangis dang ban ya kakiat ka met jongi kan aktif ya kata ka auto heal jongka haga singi ka baburi ka banangkong ka singi ka banangkong ka ba pin ya kakiat pin yo thia ba khoj ngatip pin ong nga kata ka bomla ban long namar ngi yo thia ba da ka badi ban ya ka ba thia khlemdi Henry ka tu ka jinyo thia ka ba phiyo da ka badi kam de ka jinyo thia Henry ki khot ya ka jing yak kiat namar ka kiat ka khata nangkong ya ka pineal glands ka ba permi ya ki hormones leni ki kinja dawai ka bagi khot ka melatonin ka ba yarap ni banyo thia ba bar ka jingdi ya ka kiat ka khata ya ka ni ka hormones badde namar ka tangis ngau ka khali andang la ki thia namar la dangi yo thia da ka bor jong ka kiat ka met jongi kan om yo thia bat la da fin ya ka kiat pin ngau ba ka sngi jong phi kan long ka sngi ka ba sei so ba bat ladang indi ya ka kiat kan kata ya kata ka benta jong ka jabing jongi ka ba penmi ya ka ni ka hormones bat de nakata ka daw habangi kindi thia menmit ngin om yo thia shu namar ka kata ya ka ni ka hormones Henry ladangi ya ka ngila ban yo thia ba bat habangi kindi thia men step ngisngau pengan ba klemdi ban ya ka ba thia da ka badi ka benta ka ba ar pitip ba ka kiat ka don ka extra calories But ia kata ka calories la store ya ka hapo ka met jongi ha ka dur jong ka fats leni ka kleng. But day namar ka ni ka daw ka bonset ni yo i ba kitu ki beru ki badi ki hek po. But ka met jongi ka stang ban at ka jing at da ka badi ya ka kiat ka ya per na kata ka jing at leni ka jing sngai da ka babam ya ka jing bam. But ladang istang ban ya ka kiat kata ka kleng leni ka fats ka hier no tang hadin ka to ka nesngi. But hateng ngila ban yo i ba don ki jai beru ba ka ni ka jing at jong ka met jongi ka stang ban ja. Ladaki ya ka kiat tang naki kentaro. Bat penlap baka patlun jong pi ka stang ban keloit. Pi laro ban keli nga ya ka ni ka jengkeli balai bon ki beru ki bandi ki barai kho ba. Kitu ki beru ki barai kho da ka jengdi. Katu ka janamar baka met jong ki kam don jeng bam shu. Satanggo kiat ha ka met jong ki.
Bat hakum kitu ki jai beriuru philap bunsin baka met jong ki ka at. Lada kam at barok kawe ka met ru Henry don ki benta jong ka met jong ki ka at. In poi sya ka benta ka balai. Kasni do. Marsen ya ka kiat kasni do jong pi kan improve kasdang ban kela. Philap ya kane bunsin baka sni do jong kitu ki beriu ki baklan ba bandi ka terkhong ba. Namar ka kata ya kata ka benta jong ka met jong ki ka ba penmi ya kata ka hormones ka bagi khot ka anti diuretic hormones. Kabayarap ban penduna ya ka jingmi step jong ka met jongi. Bat ladangi ya beteng bandi philap bagas ni do joki ka terkhong. Ka pher ka rong ka ngap joki ka saw ka khamat joki ro ka saw. Henry ladangi ya ka kiat. Kata ka auto heal jong ka met jongki ka panbha ya kata ka sni do jongki. Nagata ka daw ngiyo ba ubadi ustang ban bha beriu tang hadin ka to ka nisngi. Bat lada utre ya ka jintre ka bada ka bor. Lada uklain bandi sa ka ka bikas ep. Berkatakan pengkhui sendon ya kata ke jengdon jong kata kiat haki sni do jongi. Bat kumne ke sni do jongi ka stang ban long ke babah. Ubriu ubas saw ki ngap. Suki pasuki pin yoi ba kita ke jing saw jong kita ki ngap jong kinja. Bar un salong ubriu babah briu ba. Kebenta ke basaw. Ka jing klan jong ka met jongi ban yele persya ya ke jingpang. Pi bun sin bah ukinong di kiju ong hana ladangi di kaduna ke jingpang kum ke bayong kle. Henry M kam long kum ta. Kajing di kan om penja ya ka jingpang Henry Krishna ban daki wepat ki jingpang pinlap ya kane ba briu bandi bunsin usmat bah banjerho uyo ya ki wepat ki jingpang kum ka pneumonia ka bakta ya ka ring bat ka penhiar mensem jong briu Henry larangi sangat bandi ka met jongi kanton kata ka bor banile persya ya kita ki jingpang ka bangi khor ki pneumonia ka banta ka basan Kito kibla kerni baha kadi kakta baha ya uklong snam jongki ka pentelot ya korkom tit jongo bat haba uklong snam jongi utlot bantit kala ban wanra ya ki jingpang babunjaj kum ka hypertension ka jingkiu ka BP bat kala ban yalam syaka stroke bat kiwe pat ki jingpang klong snam Henry ladangi penduna ya kadi pat kala ban penduna ya kane ki jingpang Den nang kata kadaw ki doktor ru suggest baladal la bandi kandiat tang arsel lani laisen hakashita yo kaya rap haya uklong snap Henry duna ki bala ban bud ya kane ka bala ong da ki doktor hoj ka kiat ka la bante ya ka menjong ubriu lada unang bandi ya ka Henry lada unang bandi ya ka pentroin penban ya ka menjong ya kata ngim la ban len ngin poi sya ka banta ka ba Henry ka jing teliat baha ka kepo lani ka digestive system Kito kibala klain baha bandi ka kata shwa ya u pankreas u dekot jong ka met jongi bayarap na ka mentaban teliat baha ya ki jingbam ha ka met jongi. Bat ha ka joko por ka kiat ka kejit ya ki nutrients bat ki vitamins na kata ka system jong ka jin teliat lani ka digestive system jong ka met jongi. Bat kumta ka yalam sya ka jing penhir ka jing konroy pre bat kumta ter. Henry kumbang ya tho ipi ha ka toko ve ki video ba u liwar jongi u yele persya ban pengkhoi ya ka kiat ban penlong ya ka ba khoi bat ka ba bit ban rong sya kwe pat ki banta jong ka met jongi Henry larangi sangat bandi ya ka kiat uliva u concentrate na ka banta ban teliat ya ki jingbam ban kejit ya ki vitamins bat ya ki nutrients den na kata kadaw bon bah kini ki briu ki baklan bah bandi ki smart bah bandi ya ki tu kedawai ki bagi khot ki liver tonic ki banyerap ya uliver ban teliat bah ya ki kiat Henry ngan ong pi shan katno pindi daki dawai ban pengklain ya uliver berkata kebor ke pengklain ya uliver ka pengklain jubor yu berkata ru kala bersna bon jai ki jingpang ya ka met jongi Henry larangi stang ban sangat bandi ya ka kiat uliver ula ban concentrate ban teliat bahaya ki jimbam ban kejit ya ki vitamins bat ya ki nutrients naka mentah bante bahaya ka met jongi Henry ngan ongi pi haswa ba uliver je pi unjot haswa ba pin preda ka snam larafi ya ka kiat lane larafi pendona ya ka jingdi ya ka kiat uliwar un function bah namar uru ula ban yada healthy udon kata ka auto heal system hapo jong uru bat larangi sangat bandi uru muslim ban long normal ula ban pengkhoj hi dalade ban bah ya ka jing teliat ya ka jingbam in poi syak banta ka bahenyo ukit ni kakiat ka penuna ya ka bor jong ukit ni ban kejit ya ki bat namar kane ka daw unong di uklan bah ban le syabar sipang bat kane ka pentar khong bah ya ka met jong ubriu Henry ladangi sangat bandi ya ka tangkat to ka nisngi ukit ni jongi ula ban long normal un kontrol ya ka kompen mi syabar ya ka bat kane kan penek ya ka hapo jong ka met jongi ban light na ka jing terkhong bat kumbang itip baya ka met jongi lasna bun menta da ka kumtaru ka met jongi kala ban long normal biang kabenta kabapara hatu fitip neem baka kanser kadon habaro kibriu menta hapi bat hangaru kadon kata ke kanser sel
Henry ka met jongi kaya le persya yaki berkumta kim la bantau jimpang yangi ki don haki bon bahagi banta jong ka met jongi ki ya shirom shanang bat ladaki ya kenduk lang ki persyang ban lang shijaka bat hangta ken kasna kanser ya ka met jongi Henry kata ki immune system lani ka bor bani le persya ya kini ki kanser ya kini ki jimpang jong ka met jongi kam sya lani kam ailat ya kini ki kanser bakin lang shijaka berkumta ki haban ya tawir ya ka met jongi Henry larangi dikiat pat katlot kemet jongi ban yelek persya ya kita ki kanser sel bad hangta ken kistang ban lang shijaka ban shna kanser ya ubriu kumta kata ka chances leni kalat ban yo kanser ka kiubha o imla ban ong ba ubom di umla ban yo kanser Henry unong di ukham kloy ban yo kanser ban yo ubom di Henry larangi ya ka kiat tang shita yoru kemet jongi kala ban yo ya ka bor ban yelek persya ya kita ki kanser sel hapo jo kemet jongi kabentah kebakandai kakiat kakta ya kabor perkat perdancong ubriu dei na kata kadau kami kata kajinya pa ya pra haying asem namar kakiat kami kajing bom ya singaw tho jimut haying asem kakiat kakta ya kajimut jemberkat jongi berkasna ya kata kajingpang lene kajing duna hapo kamet jongi kabaki khot ka neurotransmitter disbalance dei na kata kadau unong di udon kata kabaki khot ke anxiety ka depression kajing khuslai bat kajing perkat palat berustang ban kulmar haying asem namar ba ka jimut jing perkat jung ukam long shu ka babai Henry lada ustang ban ya kakiat kan wan kata ka jing suk jing san haying asem jung bar kata ka jingmut jung perkat jung kan wan biang hauju ulan bat kane kala ban wan ra ka jing suk u bat ya ki bahaying asem jung kabenta ka bashipho ka jing pan bha ya ka jing kan mau lane kata ka bagi khot memory jong ubriu bun sen ka ja bat ngilap ya ka ne ka jing shisha ba ubriu ba khlain bha bandi ulong ubriu ba klet be jukun mau ya ki ba ula kular jukun mau ya ki ba ula le namar baka kiat ka khata bahaya ka brain jong ubriu bar kata ka learning process lane ka jing nang jing start jong kata ka brain jong ka duna ba Henry lada ustang ban ya ka kiat kata ka memory jong ka stang ban long ka baklan ustang ban kan mau ya ki bonjaj ustang ban kan mau ya ki jing kular ka ba ula ai bar ustang ban kan mau ya ki ba ula pule namar baka brain jong iru ka don kata ka auto healing system ka balak ban heal lani ka balak ban pengkoit dalade ya ladehi Henry kalong ka ba ma bha ban sendat lani ban kansan ya ka kiat namar kala ban thau ya ki bonjaj ka jingpang kajing kenyuk jong kemet kajing leng kajing pisah berkala ban wanra sya kajing du ya kajing imru bat nakata kadau kitu ki heavy drunkard ki bala kerni bah gandi kim la syu ban ya kakiat tang daga bor daladehi kin haban kendo ya ki doktor ki haban kendo ya ki psychologist ya ki export ki ban ya ki ya kajing sneng ha kajing im jong ki kabaman lagaski de nakata bon bah ki babu ya gani ki heavy drunkard ki bala kerni bah gandi sya ka rehabilitation center na kamenta ban yo ya ki dawai na ki doktor ban haka jokopor ban yo ya ki jing sneng ya ki jing du na ki export ban nyar pensiam ba ki biru ki bala kerni bah ka kiat ki laban ya ka kiat daladehi lain no ladaki kendo ya ke jingjia ke basiosi ha ka jing im jongki akan mau ba shisen don we urang ba bala kerni bah ha ka bam gadi utre ha ka kam sarkar tang bah ka bakut jong bunai usa rambej shaki wine store namar lanti balat udi baru chisina do dang step hado banemet daki pau snem umla shupan lait na ka nega kenjri jong ka jing sha te mrau ha ka kiat badde ha ka we ke singat ba udang yo thia yap kiat kum ta surok ka wan ka we ka trok bar ka yu ya una ka jat berkis ing jok kijat jung baro arliang kila kedialut barki doktor kila pan ban od ya ki kijat jung baro arteli ba long udoko baro sijing im jung Henry ka jing duai jong ka lok jung ka jing duai jong ki bahayeng hasem jung barki yo ya kata ka kamba ka ba ublei ulale ka jing im jung uta urang ba pat mentah ulala ban ki im biang pat mentah ula ban yai biang ha baro arliang ki kijat jung berkata ka jing je accident ka ba kharau ka jing im jung ulat nang ban aingo ya ublei ukan mau ya ublei haman lagi kelimat ha ka jing im jung baru uang blei nga aingo me blei namar bamela ailat yang aban imbyang sajusin bamela ailat yang aban yo ya ka jing kelah bat menta ula kelah ka bamut om tang kata ula long unuksa babahaya ki babun baka jing im jongi kibru ka longkum ka to kepisa ka balaran kat nukat nuru lada fi penbet ya ka kilaban thet kum johi bat ka shondor kum johi ko ba shondor ki wipat ki pisah bat mentah ula im ka jing im ka babah mensuagi khon jong u gileran ban khot ka pa yo
Henry mentakis ngau sarong bahabau kupa jong ki uying halor jong ku pulpit man aya ka jing plasya man sem. Ki parlok pi jonga wat ai ba on penle no ya ka jing im jong pi. Lada uta urang ba ubala kerni da ki po snem. Ula ban wan pai sya ka jing kela. Ula ban long kan nuksa ya ki wei. Piru pila ban long kan nuksa ya ki wei. Wat ai ba on penle no ya ka jing im jong pi. Henry tu ai baka jing im jing pi kan longkum ka bomati ka ba a jing shai ki we hashwa bakan lipno to long pi ka jing shai yaki bahaya nga sam jong pi bat ngam tharai bangi kwa baki khon jungi kin bot ya ka nuksa ka bas ning jungi phai din no manta yo phin ba be hadin ba adir e ka por bat sachusin kubang jong pi man lagi por im ya kata ka jing im le ya kata ka kam bahaba ka perthaikan pe ye pi kan kwa ban long kuma pi Hoi kam laman orlong tang shisi Henry dara pitre hitam hagawi kasi kan su orlong. Ngin sai kan doi pi hagawi par ki video tad hadu kata kapor blay unkor khuya pi.